Kamu presiden jong kaseng sama himalang rin. Hadin mga UI ya kejing kento. Kapami na acting sim ubala sa slot no. Jong kay himalang rin ubrilan Henry Sim Yong. Ngasawan pensyaya kemat jong ilang iway pa iway. Kum kikun kejar jong kahima. Bat hapo gabri nyaw trap. Kalong ba. Kejing kento. Kejong u ya kinong elam jong kejaj beriu. Bat kejing pen i jong u. Ya kejing undermine jong u ya ka authority. Da ka utar ya ka order ya konsil. Kalong ke ba ithamula du kata-kata. Bat kalong ke lenti ke bomdai. Nalor. Basibun kijing bakla ulale. Ki kam ki bomdai ba ulale. Udang nut bat ban pen i akor. Hakajing isya ulale bersongu nomah ba ulale bakla nadu asnem mensua. Handai udang yo bat kamu acting sim hadu mentah kenti. Jing isya kakam acting ya u gadai tang ru benai. Namar ba ulale bakla tu kapor jing isya dai ban syaweng. Tenrei uyolat tak kata ong udai ban songu namar ba nakas lepar lakhani uyo bolero. Nagatunum tap siliang uyo ying armala. Ada bersongu kan. Ba udang yo long acting sim jin laisnem. Haba kijing bakla kijong u gidai nadu kipor go mensua. Sus niubok namar wa ki breu ki badon haka isi ki mensua. Ki per bat ki badon haka isi ki pementa. Ka sisa. Ya ki kun ki hajar, ya ki rit kiria. Ki ba yang ya ka nongrim bat ki ba trei pan bahai ka hima haka por ka isi ki mensua. Nomor belai kidon ya kayak jakor polisi ke ba kirit kiria dalai ru kinomla ban afot. Kajimut afot kalong ba kimla ban kot bor ban tang ban yasyong ban rung kamera jongki. Tisyai kan wan ra kata kajing bha hapo ki it kima. Dai holor kata kan nongrim kajing kento jau ni brilliant Henry Sim Yong kamu acting sim bala sak slot no jong ka himalang rin. Ngasawon ong kalong ke bom syong nongrim ai ruem namar ba kikam kiba bakla kiba ulale bunba mudur pi wat ya ka eskitip dorbar hakasnam arjar pusau udut mentok unut bentok im pej ulai sei ya kapisa nadu ka arpa kedai tarik jong Julai wan le menle wan yatu apo ka eskitip dorbar wan le menle panjibit na kipaj ba haka sipau tarik agos arjar pusau sipau sngi kapisa adep sei lupa wan yatu adin sipau sngi ha sipau tarik agos sei pisar arpa kedai tarik Julai kumnu mle ran umi syakmat ban kento tela seo thamula sisa ula dai bersol ran plus nang ta tip tang ya ka anjong ka hima pulit tang ya ka akarul jong ka hima kan nusin ula sa asteo ordar ya ki kam ki jong u hapo ka hima namar ba tip kumnu kum tau nong yalam tip pulit wat tang ya ka anjong ka hima bunsin usaken hit hakikun samla ba udai ban le muak kamu acting sim ban lat le ran kum kikun kejar jong ka hima ti kumnu ken ne acting sim ku ba kumuta tip ban pule ngimtip bapli tip bun kampalat ne myok por ne tip menang ban pule ne tip ya ka anjong ka hima ti kumnu nong yalam jong ka hima un yalam ya ki pajba jong ka hima haba tangila dia tip ya ka anjong ka hima si benai mensua ule dala dia ka kambian yau kikun ki hajar jong ka hima ka anjong ka council kam sya ya u ba un exercise palat ya ka bor ka jong u ban impus ka fine
palat ya ka 10,000 ya kinu ki ba tong dok kha lani kinu ki ba wat dok kha hawa ki balat dep adong ha ka jing sha ka an jong ka council ka dep khang persya ba kimla ban fine palat ya ka 10,000 tamba uni ubriu u fine hadu 100,000 ya kita ki kun ki hajar jong ka hima mudula dari ubriu ba pule ka an batip ya ka an jong ka hima batip ya ka an jong ka jaj beriu batip ya ka an jong ka council hatu undang impusi kata ka fine ka bakat kata baka an kam sya kelenti jong ka an kam sya tang ba namar ba udon ha ka bor ule don bor kai kata ka ule don bor kalong ba kita ki beriu bepli ki haban siu bet ya kata ka pisa namar balada kim siu kila dep IFIR ki de ulong acting sim namanta ka bat pinlap ha ka perthai sngi jong no ba u acting sim lani ki sim jong ki it ki hima haba ki don laga jong ka bor ka ikhtiar kinang lej ban serandar la de da ka bagi lej IFIR hapo police station ba dei ka kam hapo ka jurisdiction jong ka schedule re kambit ka papau bit ta ka dau bunsin syaken hit hakikun samla ba pidap le muak namarok wat peleran yagi kun ke jar jong ke hima bat ka ba kham sosi ka long pat kum ni ngimtip menuba ayan usi tang ba hapo ka jing sensar ka jong u ngelengo bat nga ketang ka mensim hadu kata kata ba kum no ki we ki jat beriu ki yok ban sengkam senjam ki yok ban pli business da ka ba ki pli homestay hotel guest house hapo ka khandau hima da ki we ki jat beriu kataru ki claim da ki skim sorkar ngalengo ban ngirang budin hadu menta mendo ba ayan usi namal baka penjam daw hadu kata-kata ya ka ri bekejat benriu kham tam ikun ka hajar jong ka hima namar wat ngi ikun ki hajar jong ka hima ki yele ban penkelan latangi pan usi NUC ya ki bekum kita kumno kini ki we ki jat benriu ki yo kalat pan pli hotel pan pli guest house pan pli homestay cak burum jam daw hadu kata-kata jam daw hadu kata-kata lada dei kinong elam ki badon jikir kli hatu mlak tip kabawat mengi ki pajbak ngin adap tip te kalong ke ke basosi bangin don bangin yo kinong elam acting sim lani kis im ki bakum kini kata ki kam donbor ki jong u ki kam syukur ki jong u udang nut ban mi syakmat haba syak slot no naga kam acting ban kentho ba usale donbor ban kentho ba usale donbor hanrei ngasau ban ong ba ki khun ki hajar jong himalang rin ki long ki ba donbok hadu kata-kata ngasau ban ong dei tang ki khun ki hajar jong himalang rin hanrei kari ba kejat beriu ki donbok hadu kata-kata ba ublai upenmi ya ki nong yalam ki bayu ijngai ki babet kar kum perkhat ki balik kum ba kilak keren hakmat jong pajba aswa ke election bagi kwa ya ka sensyar ka kadar ka bakoi bat ki banut banle ya ka badai banle ngatrai pisno tu uni acting sim mula dei ban syawang ngadu ki arsnem menswa tang namar ba ka eksekutif komiti ka menswa ki implement ya kayak jakor polisi ke bangi kirit kiri ngimla ban kot bor wat tang ban wan ya kenduk marhamat ya kiru deitat kenika isi kebayalam da ke VP ke banut ban le ya ke badai ban le bat ke jingle joki ya ke badai ban le kalong ke jing kerku ke jing mentoy pat ke jing yo nong yo kun hajar jong ka hima namar kata dei tang pengin ai ke jing ero ke dei pengin ai ke buram bat ke jing songu sisa ba ngiyo bat ngidang don kita ki nong elam ki bat tibriu tiblai ki badon ya ke jing ketli nam ta ki it ki hima nam ta kari be ke chat